jong President, ki nongkitkam bad ki khun samla ryngkat ka balang baroh kawei. Te hashwa ïa kaba ngan sdang ïa ka jingkren ka jong nga, kum ka dak jong ka jingïasnoh kti lang ban ïa shakri ïa U Blei ha kane ka sngi baroh shi sngi, te nga sngewbha ban ong ïa kine ki pyrsa kynthei jong nga, kin sngewbha ban ai ïa ka jingrwai ka jong ki. Te ha kane ka por te nga ai khublei ïa kine ki kpa jong nga kiba la ïasyllok phi ryngkat lem bad phi kum ki khun samla hangne ha ka balang Khatkhlieh Umstem. Kyrmen skhem ba ka jingïashem jong phi kan da long ka jingïaithuh ka jingithaw ha kaba phin nang ïai pynkhlaiñ ha ka jingïadei ban shakri ïa U Blei. Te sa shisien ha kane ka janmiet ngam lah khlem da ai khublei ïa i President jong ka CE Society hangne ha Khlieh Umstem, ïa ki nongkitkam baroh, ïa phi ki khun samla sa shisien pat, ïa ki khun hep kiba ïeit, ki hep kiba dang bud nadien ïa kine ki khun samla, ryngkat ruh ïa ki kmie ïa ki kpa bad ïa ki nongsharai kiba ïeit ki jong ngi. Nga ai khublei sa shisien ha ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. Kat kaba ngi ïakren, ngi ïakren beit tang shaphang ka jingeh suda. Ngi la ju klet ban ïakren shaphang ka jingsuk. Ngi la ïaklet ban ïakren shaphang kiei kiei kiba wanrah ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka jingim jong ngi ha ka lawei. Dei kane keiñ kaba la pyndiaw mynsiem haduh katta katta ïa ngi iwei pa iwei. Ngam tip phi ïa diaw mynsiem ne em. Nga diaw. Namar ba ngi la shu ïa buh beit ïa ka jingeh ha khmat jong ka jingim jong ngi. Bad ngim tip lada ngi la buh ïa ka jingeh ha khmat ka jingim jong ngi, ngim tip shuh kaei ka lawei jong kine ki khun kiba ïeit ki jong ngi. Ngi kiba la long ki kmie ki kpa, kiba la don la ki khun, kiba la don la ki ksiew, shano ka khun ka lawei jong ka jingim jong phi? Tang haduh kane ka Sunday kaba mynta, katne ngi la ïakynduh ïa ka jingeh. Bad ngam tip ynda phi la ïoh khun ïoh kti ma phi, kaei kaban jia ha ka jingïaid lynti ha kaba sah. Dei na kata ka daw, naduh ma ngi ki kmie ki kpa, naduh kine ki khun samla ba ïeit kynthei shynrang, ngi la dei ban buh lypa ha lade ha ka lynti kaba dei. Ngi ki kmie ki kpa, ngi la dei ban buh ïa ki khun na ka lynti kaba dei, bad ki khun ruh ki la dei ban ïeng ha ka lynti kaba dei. Namar kane ka lawei ka dang jran te khun ha ka jingïaid lynti jong phi ha ka pyrthei. Ngi ngin sa leit noh. Sa katno snem ngin dang lah ban ïa im ban ïa shong ha ka pyrthei namar ka rta kaba ngi don. Phi te phin dang slem ba phin don ha kane ka pyrthei shong ba sah. Kaei ka kam bad kaei ka jingpyndep bad kaei ka thong phi dei ban don ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat ka jong phi. Kitei ki hep kiba ïeit lei lei, ngai la ngai ka por kaba ki dang dei ban pynlut. Ngim tip shuh kaei kaban jia ïa ki. Tei ki bapli hangtei kiba ïashong, phi ki hep ba ïeit, phi ïashong hangto, phi dang dei ki khun kiba ïeit ki jong ngi, kiba dang rit haduh katta katta, kaba phi dang shu ïawan shibit. Ym dei shibit snem ki dang shu ïawan sha Khlieh Umstem. Tip shano ki ïashong mynshuwa. Don iba dang wan dang 5 snem, don ba wan la 10 snem. Ka por ka dang bun ïa phi ba phi im ha kane ka pyrthei. Ka lawei ka jong phi kan dei ka lawei kaba ngi kiba la heh ngi ba la san ngin ïoh ban saiñdur janai bha. Namar ba ka lawei jong ki khun kiba ïeit jong ngi kan long ka lawei kaba suk kaba kmen. Dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por janmiet mynta, ko para bangeit, ba ngan buh ïa kane ka jingkren jong nga ha ka jingïadei jong ki kmie ki kpa bad la ki jong ki khun ki kti ha kane ka pyrthei kaba ngi ïohi. Kaei ka kam jong ki kmie ki kpa bad kaei ka kam jong ki khun kiba ïeit ki jong ngi ha kaba kum kane ka pyrthei jong ka virus ha kiba kum kine ki sngi. Virus shi virus la shu ïa virus lut kat kaba don ka kam. Uei u virus uba kynjam u sim ha ka jingïaid lynti ka jong ngi? Uei kein? Ngi dei ki nongïaid lynti hangne ha ka sla pyrthei. Kaei ko ki khun samla ba ïeit, kaei ma ngi kum ki kmie ki kpa ngin ïoh ban ïada na kine ki virus kiba shyrkhei kiba wan ban tur, la ka long ha ka met, la ka long ruh ha ka mynsiem. Ko khun ba ïeit, kynthei shynrang, phi don mynta ha khmat jong i mei i pa iba la pun, iba la kha ïa phi. Katno ka long ka burom kaba khraw ïa ngi kum ki kmie ki kpa ban ïohi ïa ka dur jong phi. Katno ka long ka jingkmen kaba khraw ba phin ïeng ha ka jaka kaba kyntang ba phin ai ïa ki jingrwai jong phi. Lane ban ïashim bynta ha ka jingshakri ïa ka kam ka jong U Blei. Lada don i khun iba ïarwai, lada u kpa bad ka kmie ki pep jingïaseng, ki hap ai lang bad ka pisa ïa ki. Ym don ba pep hi ruh. Namar balei? Ka jingïeit thoiñ thoiñ ïa la ki jong ki khun. Ka jingkmen kaba ym lah shuh ban ong. Pat briew kaba je shisien ngi la poi ha ïing mynne, haba ki khun ki shim bynta, ka daw ka long ka pynkyndeh ïa ka dohnud jong ki. Phi ruh ko ki khun, haba phi shim ïa ka bynta kaba khraw, nga ngeit phi ju kynmaw ïa ka jingïalam bad ka jinghikai jong i mei jong i pa jong phi. Ko khun, ngi kum ki kmie kum ki kpa ngi buh ïa phi ha ka pyrthei bad kita kiba ngim lah shuh ban ïanujor bad kiei kiei. Ym lah shuh ban ïanujor ïa ki khun kiba ïeit. Ym lah ban ïanujor bad kino kino ki tiar ha ka sla pyrthei. Phi long kiba kordor na kiba kordor tam ha ka sla pyrthei. Tang kawei ngan pynkynmaw ïa phi ki khun ki kti ka long, kane ka lawei jong ka jingïaid lynti ka shong ha ki kti jong phi. Ka longïing jong ka ïing ka sem ka shong ha ki kti jong phi. Ka longïing jong ka kur ka jait, jong ka jaitbynriew, jong ka shnong ka thaw, jong ka balang ka shong ha ki kti jong phi. Ngi ki kmie ngin sa leit noh. Kaei ka tynrai bad ka kjat kaba phin ïeng hashwa ba phin poi sha kata ka phang? Phi dei ki nongri ïa ka burom, ïa ka akor, naduh ka long briew ka man briew haduh ka jingïadei bad U Blei. Katno kan long ka jingsngewkmen kaba khraw lada ki khun jong ngi ki pyni sha ka pyrthei ïa ka burom, ïa ka akor, ïa ka dur bad ïa ka mynsiem jong ka jinglong riewblei. Phi don ha kane ka balang ha khlieh Umstem. Umstem ka dei ka rong Khasi paka. Umstem ka rong Khasi. Kaba shu sngewsynei ki don kiba kyrteng da ka rong mynta, ym don ha ka ktien Khasi ruh. Mynta la mih biang kawei ka rong blue. Ïa ka rong blue ong da kaei Khasi nga haduh mynta ngam tip. Rong violet, rong maroon, hynrei phi ithuh ïa ka rong jong ka jaitbynriew jong ngi ha kane ka sngi. Nga kwah ba ki khun kiba mih nangne kin long ki khun kiban pyni sha ka pyrthei ïa ka burom jong ka ri, jong ka jaitbynriew kaba la ai kyrpang da U Blei. Bad kin long ruh ki khun kiba ha kata ka jaitbynriew ban pyni ïa ka burom ka jong U Blei ha ka pyrthei. Ki don mynta bad i mei bad i pa i jong phi, iba long i nongïalam, ki nongïada, ki nongpynsa, ki nongpyndap. Ngi tur, ngi trud ïa ka maw, ïa ka ding ba ngin pyndap ïa phi kum ki khun kiba ïeit jong ngi. Katno ngut ngi ki kpa ki kmie ngi la trud da ki shympriah kti jong ngi ïa ki maw ïa ka ding tang ba ngin pynbiang ïa ka lawei jong ka jingim ka jong phi. Kata ka dei ban rung ha ka jingpyrkhat jong ki khun ba ïeit jong ngi ha kiba kum kine ki sngi. I mei, i pa, kine ki dei ki kyntien kiba sngewthiang tam ha ka pyrthei. Mano ba la ju kynnoh ha ka por ba phi shong marwei? Nga la pyrshang bun sien ha ka por ba nga don ha ka jingpynjah marwei. Lehse kin don kiba ong ïa nga u bieit lada don ba ïohsngew. Marwei nga khot ha ka jaka kaba pynjah ïa ka kyntien pa bad ïa ka kyntien mei. Da kaba nga pynshongdor bha ïa lade, pa, mei kan rung ha ki jabieng bad ki thied ki jaw ki jong ngi da ka sur kaba maïan. Ba kine ki kyrteng ki dei ki kyrteng kiba la pynheh, kiba la pynsan, la ka long ha ka met, la ka long ha ka mynsiem. Pyrshang khun shisien, phin sa sngewthuh katno i mei bad i pa ki leh na ka bynta ka burom ka jong phi. Kine ki dei ki kyntien ïa ka jingim jong ki khun ki kti baroh kawei. Ngi kiba la ïalong kmie long kpa mynta, ngi long khun mynshuwa. Ngi la ïoh mad ïa kata. Ngi la ïoh mad ïa kata. Pa! Ka dei ka kyntien kut, ka kyntien sdang bad ka kyntien kut jong ka jingim ka jong u briew. Mei, ka dei ka kyntien pdeng ha ka jingim jong ki briew baroh ha kane ka sla pyrthei. I khyllung iba dang rit eh hangne ïa kaba la kha ha ka pyrthei. Ka kyntien kaba nyngkong kaba i leit dei ha ka shyntur jong ki ka long pa. Tip hum stem ju khot na pa long rit. Pupa. Ka sur kaba nyngkong kaba mih. Bad ka sur kaba khatduh ha ka jingring mynsiem kaba khatduh kan sa mih biang ka kyrteng ka jong u pa. Bad ngin sa jah soit na kane ka sla pyrthei. Ka kyrteng ka jong i mei ka synshar ïa ka jingim baroh kawei. La phi ur, la phi kyllon, phin ym lah bad satia ba phin len ïa ka kyrteng ka jong i mei. Kine ki dei ki nongpynheh, ki nongpynsan. Bad dei na kata ka daw ngin sngewthuh da kaba burom ïa i mei ïa i pa ha ka ïing, ha ka sem, ha ka balang, ha ka shnong, ha ka thaw. Ka dei ka burom kaba khraw tam na pdeng ki burom ïa kaba ki bangeit ki pyni hangne ha ka sla pyrthei. I mei i pa i jong ngi. Kum nga ngam ju klet ïa kawei ka jingïathuhkhana. Shisien ki khun syiem, phi kynmaw, ki ïaleit beh mrad sha ka lawbah. Ki la ïasliang um. Ki la ïapra ha la ka jong ka jong. Ki la ïasliang um. Ki ïadon lai ngut. Uba khatduh haba u la jah ha kata ka khlaw ha ka jingsliang um, u la wad ïa kata ka um. U la ïohi da ka jingkmen ïa kawei ka pung kaba sngur haduh katta katta. Ynda u la mareh da ka jingkmen, u la sdang ban dih. Hashwa ba un dih, u la dem ban dih. ka sur kaba sawa nangno ngim tip. Ko samla, jubab shuwa ïa ka jingkylli jong nga, lym kumta men ïap lada me dih ïa kane ka um. Ym don jingpyrwa ei ei. Peit briew ruh ym ïohi shano shano. U dem ban dih. Tang shu dep dih, u la kyllon ïap ha jingïap. Uba ar ruh, u la wan mareh na kawei ka phang, u la ïohi ïa kata ka pung, u la ïohi ïa u pat khatduh ba u la thiah ïap. U ong lym kat kaba long, ko khatduh, ngan kput ïa ki nongshun jong me. Shuwa ba ngan leh ïa kata ngan dih shuwa ïa ka um. Ba nga la sliang palat. Kajuh ka sur ka mih. Ym shym burom. U la dih. U la ïap. Wan sa u hynmen. Ynda u la wan, u la ïohi ki para kiba la ïathiah da ka, ki la thiah ïap harud jong kata ka pung. U ong ngan aiti ïa ka jingim na ka bynta ki para, long kat kaba long, ngan ïaleh pyrshah ïa ki nongshun kiba shim ïa ka mynsiem jong ki. Tang ba ka jingsliang um kaba la palat ngan dih shuwa, u la pyrshang ban nguh ban dih, wan ka jingsawa. Lymda me lah ban jubab shuwa ïa ki jingkylli, men mem ïoh ban dih ïa kane ka um, bad me lah ban ïap kumba ïap ki para. Ong uta u hynmen, ngan burom ïa ka aiñ jong phi, bad ngan pyrshang ban jubab ïa ki jingkylli jong phi. Ong kata ka sur kaba maïan, ko samla, kawei ka jingkylli kaba ap ha khmat ka long kaei kaba khia tam ha ka pyrthei lada thew ïa ka. Kaei ki khun samla ha khlieh umsang? Kaba khia tam ha ka pyrthei lada thew ïa ka. Narot. Mawleng. Steel. Uei. Mar 100 kilo. U sying ba ïarep shane ruh u don 100, u kba u don 100, katjuh em ka jingkhia. Kaei kaba ïakhia tam ha ka pyrthei lada thew ïa ka? Ong uta u samla da ka mynsiem kaba jai jai, kat ka jingsngewthuh kaba rit jong nga, kaba khia tam ha ka pyrthei lada thew ïa ka, ka dei ka dohnud ka jong i mei. Sngewbang khun kata. Phi sngewbang. Ka dohnud ka jong i mei ka dei kaba khia tam ha ka pyrthei lada thew ïa ka. Hato ngin ym ïa burom ïa kata? Balei ka khia? Balei ka khia? Ka dohnud jong i mei bad jong i pa na ka bynta ki khun. Kynmaw ki khun ba ïeit, ngi aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jinglong briew jong ki khun ki kti. Pyni ïa ka burom jong phi la ka long ha kano kano ka jaka. Shisien ha kawei ka por ka don kawei ka longkmie kaba la ïoh ïa uwei u khun shynrang u dang dap tang 6 bnai, ka shong jngai na kiba ha ïing kiba ha sem sha shiliang jong ka duriaw bah. Kiba ha ïing ki ong, pha la don u khyllung 6 bnai, pham wat pat wan pyni satia ïa ngi. Ngi la kwah ïohi ïa u khun jong pha. Ha kawei ka sngi ka la khreh ba la i jong i khun iba dang 6 bnai. Ka la bah, ka la kiew ha ka lieng kaba khraw. Da ka jingkmen ka la thum, ka la pynshad da ki tneh khohsiew jong ka, katba ki dang ïaid hapdeng ka duriaw bah. Dei hapdeng duriaw, u kapten u la pyrta da ka mic. Kaba sngewsih, kaba sngewsih ka long ba kane ka lieng kaba ngi shong hadien 10 minit kan sa bthei bad ym don kyrmen shuh ïa iwei pa iwei. Tang shiphang ka jingïakhynwin kaba ym lah ban batai shuh. Ka jingïaïam ka bym lah kai shuh hapdeng jong ka duriaw sha nongïalait. Hynrei ka wan sa kawei ka jingpynbna, ka long ka lyer kaba pynjai jai. Ko ki nongshong baroh ha kane ka jngat, ha kane ka lieng, wat ïaduh jingkyrmen, ngi la don shibun tylli ki lieng kynda kiba lah ban kit shiphew shiphew ngut. To ïa hiar noh mynta shuwa ba kan bthei kane ka lieng kaba khraw. Baroh ngi la ïoh phet na kane ka jaka. Ka jingïakiew ha kata ki lieng kynda ka la long kaba shyrkhei haduh katta katta. Ka jingïaknieh ban kiew. Hynrei da ka jingpynbeit kaba biang ki la kiew ha kita ki lieng kynda kiba rit. Shiphew shiphew ngut, ym lah ban kit tam. Sa ka lieng kynda kaba khatduh ki la ïakiew, ki la ïakiew, ki la ïadep kiew ha ka lieng. Ki la nang ïakiew ter ter. La dep kiew ha ka lieng khyndai, dang sah hajrong jong ka jhat ar ngut. Ar ngut ki dang sah. Khyndai la dep kiew, ka lieng kaba lah ban kit tang 10. Kaba sah ha kata ka lieng kaba khraw ka dei ka kmie bad i khun iba dang 6 bnai. Ong ki nongïalam, ko long kmie, bret noh ïa ito i khun jong phi. Ale ba phin la im sa tang 2 minit ka lieng ka la bthei. Ïeh noh ito i khun. Namar donkam sa iwei, ym ar ngut. Ale! Ka kam kaba eh. Ka kmie ka la shong bhet ha madan jong kata ka lieng kaba khraw, ka la doh ïa la i jong i khun hajar sien. Ka la jaw ki ummat na ki khmat jong ka. Kong ko khun, kane ka dei ka por kaba khatduh tam kaba ngi lah ban ïashem. Ngin ym ïashem shuh ko khun ha kane ka sla pyrthei. Ale kong kloi kloi. Ha kaba khatduh ka la ïeng da ki ummat. Ka la rah ïa la i jong i khun. Ka la leit sha kata ka lieng kaba la ap ka lieng kynda. Kaba donkam sa iwei i briew ban shong ha ka. Mynta ka la long kum kawei pat ka briew kaba la kup da ka dur kaba thymmai. Ka sei ïa la i jong i khun na ka shadem bad ka kren ha kita ki khyndai kiba la ïadep shong. Shim seh, ïa prah ïa i khun jong nga. Ïa leit ai ha u lok jong nga. Bad ïathuh ruh ba nga nga la ïap na ka bynta jong i. Khun, ita i dei i mei i pa. Ita i dei i mei i pa ha ka pyrthei. Iba la jaw ummat, iba la ai tilot. Kaei ka kamram kaba ma phi ki khun barit bad basan phin leh na ka bynta ka burom jong phi? Ka burom jong i mei i pa ka shong ha phi. Ka burom jong ka balang ka shong ha phi. Ka la dei ïa phi ba phin dem khrup ban duwai ha khmat jong U Trai. Ba phin aiti ïa ka met bad ïa ka mynsiem. Ba phin long kum ka khun Khristan kaba ki briew kin itynnad ïa phi, ïa ka ïaid ka ïeng jong phi, ïa ka kam ka jong phi. Haba ki ïohi da la ki jong ki khmat ki jong phi. Kumta ha kane ka por nga kwah kein ba ngan kren ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, bad kata ka bynta ka long na ka gospel katkum u Markos, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24. Ka gospel katkum u Markos, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24. Hangne la kren shaphang kawei ka khun bad kawei ka kmie. Nga kwah hangne ba kum ki kmie ki kpa bad ki khun ki kti, kaei kaba ngi dei ban leh hangne ha ka pyrthei. Na ka bynta ka jingbha jong ka jingim ha ka lawei. Kane ka bynta baroh kawei sa ïa peit ka dei shaphang ka jingkhawai sngikha. Ka dei ka jingjia kaba la jia ha ka jingkhawai sngikha ha kawei ka longïing kaba khraw. Phin sa ïohi hangne. Nga tharai baroh ïa sngewthuh ïa ka sngikha. Ïa sngewthuh ïa ka sngikha. Kitei ki khun Hebru, nga tharai ki sngewthuh bha ïa ka sngikha. Lada ym sngewthuh to pynong noh da ka birthday. Ka birthday. Ka sngikha. Ka sngikha mynta te ki khun, iwei pa iwei i hap ïa khawai sngikha beit. Ki khun mynta ym long shuh kum ngi, ngim ju bna ka bneng khyndew. Mynta i khun iba rit jong ngi hap ïa ot cake man la ka sngikha, man ka snem. Ei pa, ka birthday jong nga no pa, dang shu dep ha ka sngi Balang la kylli biang ha ka sngi Thohdieng. Ki khun kiba rit jong ngi. Kata ka dei ka jingkhawai sngikha. Nga ngeit ha khlieh Umstem ruh ka long kumba long ha lawei. Ka jingïakhawai, ka jingïakhot dih sha, ka jingïasam miet miet. Kaba shyrkhei bha. Lawei jong ngi ba ka dei ka shnong kaba la jrong, kaba la heh bha, ka dei ata ka shnong kaba shngaiñ bha, kaba long arliang surok. Namar ba la ïa bun paid, tang haba la ngi ïa don 2000 shiteng. Ba la ïa bun paid, ka jingkhawai sngikha shi sngi shi sngi ruh ym ju duna 10. Katba dap sngikha pat de sam miet miet beit. La dep sam khyndai dang sah sa wei 10, 11. Phin da ïohi ki khyllung ha lawei wei pa wei ym ju don bniat haduh mynta. Ym don bniat. La bam lut ka khñiang. Tang na ka daw ka jingkhawai sngikha. Ngi ki riew paidbah kiba duk kiba rangli, ngi dang lah ban pynthied miet miet ïa ki khun na ka sngikha. Katno tam ha kane ka longïing, ha ka ktien ka jong U Blei, ka longïing jong kiba khraw, jong ki syiem, jong kiba heh kiba haiñ, kata ka jingkhawai sngikha kan long kaba kumno? Tang ba sngew ma, ma khun, lada phi khawai sngikha da kynmaw ïa U Blei. Namar ba ki jingjia kiba shyrkhei ha ka ktien U Blei ki jia beit ha ka jingkhawai sngikha. Sa ïa pule ma phi, ngan ym pynïathuh lypa ma nga hangno yn shem. Ka daw ka long ba phin ïa jynjar lem khyndiat ban ïa wad. Sa ïa wad. Hangno? Tang na ka jingkhawai sngikha ka dei kawei kaba jia ki jingjia kiba sngewsih bad kiba shyrkhei ha ka pyrthei lymda ngi kynmaw ïa U Blei ha ki jingduwai. Kane ka longïing, ka longïing jong kata ka ïing jong ki heh ki haiñ, jong ki syiem, jong ki patsha, ki la khawai sngikha ha kaba kum kata ka sngi. Bad haba ki la khawai sngikha, ki la khot ïa ki briew kiba heh kiba haiñ jong ka hima kaba ki synshar. Phi ïohi ka jingkhawai sngikha lyngba kine ki mobile jong ngi mynta, phi ïohi kylleng kylleng sawdong ki ri jong ka pyrthei. Khawai sngikha, khawai sngikha. Da ki lak, da ki lak, ha ka shi sngi, ha ka shi sngi ki ïa khawai sngikha. Phi ïa tip em ki khun ba ka jingrwai kaba ïa rwai bun paid tam ha ka pyrthei ha ka shi sngi shi sngi ka dei kaei? Kaba ïa rwai bun paid tam ka dei ka jingrwai kaba ong, "Happy birthday to you." Phi rakhe ïa ka sngikha ha ka sngi ryngkat bad ki 93 lak ha ka pyrthei. Happy birthday to you. uba haiñ, uba la khawai sngi kha, bad uta u dei u syiem uba khraw ha kata ka por. Ngan shu ïathuh khyndiat ïa ka longïing jong kine kiba khawai sngi kha ka long ba ka don kawei ka briew, bad kata ka briew ka ïashong kha bad uwei u syiem. Bad uta u syiem hadien ba la ïoh khun kawei, ym tip balei ki ïaphet noh. Khlem ïathuh ha ka ktien U Blei ïa ka daw, ki la ïashong khlad noh. Kha tang kawei ka khun. Bad kata ka khun ka la long, ka la sdang samla ha kata ka por. La kha ïa kata ka khun. Hadien ba ka la heh kata ka khun, ka kmie ka la sdang leh samla biang. Oh, la leh samla biang. La buh ki klip, la buh ki, ha? To ka la leh samla biang. Leh samla biang, ïoh ïakynduh pat de bad uwei u briew. Ha kaba khatduh ki ïa ïeit ki ïa thoiñ, ki ïa shong ki ïa sah ryngkat noh. La ïoh briew biang duh uwei. Hynrei kaba phylla ka long ba uta u lok uba hadien u dei u hynmen jong u lok uba nyngkong. La pop phi ha ka jaitbynriew jong ngi. Te phi ïa ka lok jong para khatduh, leit shong biang ka daw ba heh. La jynjar ka imlang ka sahlang. Jynjar lang sa kata ka khun. Kata khun ba ka la 15, 16 snem ka la jynjar ka phi. Ba la ïoh kpa biang da uwei, u kpa aïu pat ym tip. U kpa aïu uta ba ka ïoh biang. Kpa khynnah ne kpa rangbah. Phi, ha ka jinglong briew ym tip shuh nong da uwei une. Ban da shim ba wan poi hadien ha ïing la dei ban ong kpa khynnah. Ban da shim ïa ka rta ban kha na u kpa khatduh te. Tei te la dei u kpa rangbah. Bapli ym nang ong shuh. Ka jingjynjar kaba la palat dei na kata ka daw ba uwei u shakri jong U Blei, haba u tip ïa kata u la leit rung ha ka ïing jong ki. Balei kein phi ïaleh ïa ka kam kaba sang ha khmat jong U Blei? Phi, ki nongshongai, haba ki tip ïa kaba kum kata, ki hap em ban leit kylli? Balei phi ïaleh kat kane ka kam kaba sang ha khmat jong U Blei? Ka kam aïu kane phi ïaleh? Ha kaba khatduh, namar ba ki long kiba don bor, ki la set patok ïa u. Rung ki tymmen basan na khlieh Umstem, baroh ar, baroh lai, baroh saw, sha thanat sha Lumdiengjri, sha thanat sha Umiam. Ki mutdur. Uta uba rung u dei u shakri jong U Blei, bad ïa u la tip kum u Ïoannis Nongpynbaptis. La thep ïa u Ïoannis Nongpynbaptis tang na ka daw ba u kren ïa ka jingshisha. Bapli u la shah jynjar ha ka ïing byndi kaba dum. Pyrkhat ki khun, na ka pop jong ki, tang ba ki don ha ka bor, ki la thep patok ïa u briew jong U Blei. Bad u briew jong U Blei u la hap ban sah ha ka ïing byndi kaba dum na ka bynta ba u trei na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Dei ha ka por kaba u Ïoannis u dang don ha patok, ka la dei ka sngi kha jong uta u lok uba ar jong kata ka briew, uba kyrteng u Herod. U la khot ïa kiba heh, ïa kiba haiñ, ïa ki paid jong ka hima jong u, ba kin ïa wan sha kata ka sngi kha kaba khraw. Katno ka la long ka jingkmen ban ïa bam, ban ïa dih ha kata ka sngi kha. Ynda la dep bam dep dih, ki paidbah ki la sdang ban ïa pra, hynrei kyndit kynsan nalor ka rynsan la don ka jingpynbna. Ko ki paidbah, wat pat ïa khih. Ïa sngap ïa kaei kaba ngan pynbna. La ong nongpynbna, Ïa shong baroh ha kane ka por kan mih kawei ka khynnah samla kaba dei ka briew kaba tbit tam ban shad. Ap baroh. Mano bym ap? La mih ka samla hangtei. Kyntiak ba kan shad ha khmat u paidbah. Ka la shad ha khmat jong u paidbah, ka la long ka jingkmen kaba khraw. Baroh ki briew kim shym phai shuh sha ka diang lane sha ka mon, ka khmat baroh ka la shu ñiom beit sha katei ka khynnah. Shatei ka don. Bad kata ka jingshad ka la pynkmen haduh katta katta ïa uta u nongkhawai sngikha. Ym don shuh ka jingsngewhun kat kata ka jingshad jong kata ka khynnah. Lehse ka la dei ka khynnah ka nongshad kaba la trim tam ha kata ka por. Bad kan dang ïai bat champion ruh haduh mynta. Ngam tip ba khlieh Umstem don, ym don kiba ïa shad. Mynta ka shad la don sa ka shad online nga ïohi ma nga ne. Shad la ka shad marwei shato kum u phi. Phi ïa don ym don nangne, phi ïa start ym start. Tang ba ka jingshad ka dei kawei kaba pynïap beit ïa ki paidbah. Lai shisien leit buh nongïathoh. Leit buh ïa uwei u samla uba ïathoh. Te la ïa shong miet sha katu ka ïing jong kynthei. Ynda la mynmiet ki ïa tem tip, ki ïa shad. Ngi te shu dei nongpeitkai. I mih shisha iwei i samla kynthei te phi, i dang shad ha kata ka por te, i dang nang shisha. Ha ka jingpeit jong nga i nang te, tang ba nga ngam dei jingban nang pat ïa lade pat, nang tang ban peit te, i nang. Tang ba nga pynshisha ba i la nang, namar ba i don iwei i riew rangbah iba shong ha nga, i talei te, ki khmat ym peit shuh shano shano. I dei u briew uba dih smoke. Ba dih smoke te, smoke thang duma da ka smoke. I la dep thang to duma. I la mut ban tan duma artat bad ka peit kai te. I la pruid ïa ka jingpruid, ka sah sah kumne ynda la meh. Bad im nang leh ei ei, i la shu bret noh namar ka khluit. Trei ne. Mut kawei. Ym pat ïoh tan duma shisien. Ka daw ka long, im kwah pynthut ïa ka khmat ban peit ïa itai samla i sa. Ki ïa pynboh da ki pisa. Ka la dei shisha. Hynrei tang kawei ngan ong, ai kin stad katba ki stad, kaba la tam duh ka dei kane. Tang shu dep ka jingshad, u Syiem u la ong ïa kata ka khynnah, ale wan hangne. Wan hangne. Ka khynnah la wan da khublei. Te un ong aïu, shibit thep patok ban ne kumno ne. Ong ka u Syiem. Peit shane. Pan katba pha kwah ngan ai ïa pha. Pan. Kaei phan pan, kat kaba pha kwah ngan ai ïa pha. Kumno leh. Pan te pan. Na u pli tang 15 snem, 16 snem, sa bnan pan da kaei. Pan. Pan kloi, kano kano kaba pha pan pan. Kat kaba kwah ka mynsiem jong pha, ngan ai lut ïa pha. Wat la ka long ban ïa phiah shiteng na ka hima, ngan ai ïa pha. Ong ka jingtyrwa, mut ka jingibang kata ka shad kaba nga. Khun samla, nga kwah ban ong ïa phi, lada la tyrwa ïa phi, kaei phin pan? Pan ei, Maruti. Kaei phin pan? Ka spah? Ne kaei phin pan ha ka jingim jong phi, phin hap ban shu ïeng lyngngoh, kaei ngan pan? Namar la tyrwa kynsan ha ïa ka jingim jong phi. khlem ïoh pynkhreh ïa lade. La shu ong hangto ruwing, ale hangne, pan kaei ba kwah. Kam dei ka kam kaba suk. Ka khynnah kum ka bieit shu ïeng la ka ïeng. Shyntur um pynkhih, kaei um pynkhih. Shu peit sah ïa u nongtyrwa. U nongtyrwa u shu peit sah ïa ka. Haduh ban se ka hap leit da ka jinglehraiñ nangne na ka jaka sha ka jaka ba ka shong ka kmie. Ka lok jong u nongtyrwa leit sha ka kmie. Bad tang shu poi ïa ka kmie, ka la kdup ïa ka kmie. Bad tang shu kdup, ym dei ban ïohsngew ki briew. Ka la bat na kane ka shkor bad ka la basiaw. Mei, ngan pan da kaei? Ngan pan da kaei, mei? Ngam nang te mei ba ngan pan. Ko mei, ngan pan da kaei? Ka kmie ruh ka la pasiaw lem ïa ka khun. Ka ong, pan da ita. Kam pynsngew ïa u. Shuwa ba ka khun kan leit biang sha u syiem, sa shisien ka kmie ka la pynkynmaw, ko khun, to kynmaw ba phin pan da kaba nga la bthah ma nga. Ka khun ka la ïeng na ka kmie, ka la wan sha kane ka miej jong u syiem. Ong u syiem, to pan katba pha kwah, ngan ai ïa pha, wat la ka long shiteng na ka hima. Pan! Ka khynnah ka ong, ha ka burom ka jong u syiem, ngan pan bad men ai ruh ïa nga. Wanrah ha ka tre ïa ka khlieh ka jong u Ïoannis. Syiem na kiti jan tenglan tram. Wanrah ha ka pliang ïa ka khlieh kaba la khrai jong u Ïoannis. Phi hap pyndep ïa ka kular. Phi ong pan ïa ka hima ruh ngan ai. Mynta ai ïa ka khlieh ka jong u Ïoannis kaba la khrai. U nongtyrwa u la jan kyllon kram ïa lade. Hynrei namar ka jingkular ka jong u, u la hap ban hukum ïa ki shipai, khie leit sha ka byndi bad to khrai khlieh ïa u briew jong U Blei. La khrai ïa ka khlieh jong u briew jong U Blei bad la buh tang ïa ka khlieh suda ha ka pliang bad la wan ai ha uta u syiem, ba uta u syiem un ïoh ban ai ha kata ka khynnah. Shu buh ngi ïa don ha kata ka por kumno kan long. Tang khlieh mar nangne te buh ha ka pliang. Ne mara. Trai kan long ka jingïew ka bym lah shuh ban batai. Ko khun, kaei phin pan na ka jingim jong phi? La tyrwa ïa phi da ka pyrthei, kaei phin pan? Balei ba phim nang ban pan? Ka daw ka long ba ym shym pynkhreh ïa lade. Pynkhreh ko khun, kaei phin pan na khmat jong U Blei? Phi la don ha kata kaba 15, 16, 20, 25, 30. Kaei phi la pynkhreh ba phin pan na khmat jong U Blei? Ka pyrthei te ka tyrwa na ka bynta jong phi. Peit ïoh ba ka jingpan jong phi ka long kaba bakla. Bad kaba sah ïa ngi ka long, ngi kum ki kmie ki kpa, kaei te ngi la pasiaw ïa ki khun jong ngi na ki tyndong shkor jong ki. Peit ïoh ba ngi pasiaw ïa ka lynti kaba bakla. Kane ka briew ha ka ktien jong U Blei ka la pasiaw da ka lynti jong ka jingtriem bad ka jingshakri. Hato ngi ki kmie ki kpa, kaei te ngi la pasiaw ïa ki khun kiba la heh kiba la san? Ka donkam ka jingpasiaw. Ka donkam ka jingpasiaw ïa ki khun kiba ïeit ki jong ngi. Ngi ki kmie ki kpa, ngi la hap ban ai ïa ka por, ngi la hap ba ngin buh ïa ka por ha kaba kum kano ka por ïa kaba ngin ïoh ban ïakynduh bad ki khun kiba ïeit ki jong ngi. Ha kaba kum kano ka por ba ngin ïakynduh, ba ngin ïoh ban pasiaw na ki tyndong shkor jong ki ha kane ka pyrthei kaba eh, kaba mad bad kaba mynsaw kaba kum kane. Bad phi ki khun ruh, ka la dei ka por ba phin wan ha syndah jong i mei jong i pa ïa kino kino ki kam kaba phin pyndep, ai ba ma ki kin long ki nongpynim lynti na ka bynta jong phi. Mynta pat ïalang samla ruh ka tip ka company, mei pa ym pat tip. Ka company ka la tip. Ka Airtel, ka Jio, te ka la ïa tip ha. I mei te slem ba. Ka Jio ba ïathoh ta tip. Dam ïathoh lei. Tip beit tang ma ki. Dei na kata ka daw ba ka jot ka pra ka jingim ha ka pyrthei. I mei i pa ki long ha kajuh ka por ki kmie ki kpa, ki long ha kajuh ka por kum ki paralok kiba jan ban pynsan ban pynrangbah ïa ka jingim. To tip ko ki khun kiba ïeit, ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ngin ym lah ban ïeng marwei lano lano ruh. Ngin ym lah ban ïeng marwei lano lano. Bad la kumno kumno kan dei ka por kaba ngi ngin don ha syndah jong i mei bad i mei i pa in don ha syndah jong ki khun ki kti. Nga la ju kren, nga la ju ïathuh ïa ka jingong iwei i riewtymmen ba ha kine ki sngi kiba la ïapun kam palat, ka ïing jong ngi ka la shu long tang kum ka restaurant. Shu ïa mih, shu ïa bam, shu ïa leit. Shu ïa mih, shu ïa bam, shu ïa leit. Ka daw ka long ngi im ha ka pyrthei jong ki media. Shano ka lawei jong ngi kan don? Ki khun samla ha ka balang tang ka pynïap briew man la ka sngi. Phin dang buh jingkyrmen ïa ka jingkhuid? Kyndit sa ki jong kito ki nongleh drama ha ka YouTube. Tang kata ka ïasiat suloi man la ka sngi ha ki mobile phone. Tang ka jingïatyllup blanket ha ki palong kiba ngi ïathiah. Ym ïohsngew shuh ïa i mei i pa. Shano ka lawei? Shano ka lawei jong ka jingim? Ko ki khun ba ïeit, ngim lah te ban ïa ïaid jngai bad kane ka kor kaba ngi la thied. Ngim ïaid jngai shuh. Bad i mei ïa jngai dang long. Bad ka kor ym long. Khop, khop. Ka por ka la dei ïa ngi ba ngin ïajan bad i mei, bad i mei in ïajan bad ngi kum ki khun ki kti. Bad kyrmen ha kata ka lawei jong phi, phin ïoh ïa ka lawei kaba jong, ka lawei kaba dang tang ha ka jingkyrmen suda. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.